Kadang-kadang ko all India Radio Shillong ka khubor ban puliru elmar arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor kilong. Sedang rayap election Lok Sabha hakari kentup hakatan siya lam mingi. On penangkam ka jala migla hakasum ka bingkong ya ka ballot paper hakani ka Lok Sabha election. Wan umunturang badu kari Narendra Modi lambo Amit Shah banyalap election hajala Assam bat bambu kading ya khatsan dili kedukan hamolai stan bos ka khubor ka bubnya. Kali election nakabenta ka Lok Sabha ka labay abahakari bat kumjuru akijala jong atan siya tay lamingi hakabar ki mangalam jong sengsan patay bapir kila pelang ya kijilang pat ba bat rally lam bat kiwi de kijat program kumaj pun kemau kawat baningkong jong election Lok Sabha kan long hakhatwe tadik uyayong mentaus nem umentri rang badu kari Narendra Modi haba ajin kran haga rally jong ke BJP ka balong ha Gopur Assam na kasing sajan ula kano ba ka jiwa arung kantap ki badri shakatan chatay lamingi gade naga policy jong kasing Congress na ruus nam khandai spa nyo huway Narendra Modi ula ong ba uni usaw kuda nung upkhodop unya kun persya ya kakambam sap kakampentrian kileno bat kajurung bian kibari shakatan chatay lamingi Narendra Modi ula ong ba uni usaw kuda ula palai ru ya ka Pradhan Mantri Shram Yogi Madan Yojana na kabenta kitoy kibre ki bathum slasha Narendra Modi ula ajingkan ru hakarali kabalong hamoran kabahap hadibura Lok Sabha constituency kumbaj pun kemau Narendra Modi ula pleru ya jingalap election na kabenta ke BJP hajalla Arunachal Pradesh ha all kepada ha West Siang district kabahap ha Arunachal West Lok Sabha constituency hagani jalla ru Narendra Modi kum ucokudar ulong bo ula persang mentunya lintigal hagani kajalla Arunachal Pradesh kan pelong ya election ya ka assembly election hak ringkat bat election Lok Sabha hak ju asni nakin report ki assembly election jong jalla Arunachal Pradesh likely ki seat ajab lupa dari BJP namar umshin adam kertong bantep kerteng hakini ki likely ki seat lat no tang ke BJP hagasin balingkong ka jalla megla kan tunukam ya ka ballot paper habaro ki polling booth jong jalla khana bang pinking ya jingtha vote hakani ka Lok Sabha election chief electoral officer jong jalla uba FR khongor ula ong ba katanat kalashim ya buon kilinti bang pinsmotho ikipat ba ya jinon kam bang thap vote kajalla megla ka don hadu 1000 sanspa khat khandangut kinong thap vote ki badon ha ka thop jong ka PWD ne person with disabilities uba khar khongor ula ong ba kini ki break badon jingna khaban kindam ni kabha kerpang ha ki police station ya ke ballot paper na ka benta ki bam Allah labu ak EVM kerpang ha ka ba Ondan ki kertang bat kishap jong kertang ha ki dak bril uba khar khungor ula pentip ru banalor kini badna khanan la don ru sap pras pa lainut ki nong thep vote ki bamu asno ni kelut bat na benda kini katana kelapa ya ki polling officer bat ki boot level officer bat shai ka iswa ha Camellia Deaf Association ka Indian Oil Corporation mana kasing sejan kala pentip bagajala megla shen kan sayo no ya ke LPG bottling plant ni kajaka pendap gas ke beningkong ha kajala bat kani kajaka kan don hari bai district kat kum utlong khubor balayolum ki officer ke Indian Oil Corporation ki ap mentas tang ya ke environmental clearance na ke benta kani project bat ke public hearing ke Shillong ha ubana yong da jingyo ya kani kajaka pendap gas kajala megla kanum makam shu ban ap na Assam ya ke jinut kam kitendong le schedule shed ni LPG kani kajaka pendap gas ri bai district kan tumi hadu laipo 1000 metric ton ka gas ha ka shisnem ka election commission kari India kala pentip baki nong thap vote ke de ban ra lang ya ke epic ne ka election photo identity card ne kinu ki ID card ki batri kam ha ka sing thap vote jong election MP Lok Sabha kaban long ha khatwe tare u yong ha ka jalla mi gelayam katkum ki kandon pinyal election ke election commission kari India kala ajimut ya ki nong thap vote bakim de bang klan ha ka ban ra ya ke epic haba lai thap vote bat yaki bomdan epic bala batha bakin ra ya kanu ka ID card kaba terekam bat kini ki ID card bala puni thu ya ki nong thap vote ki kinthop ya ka passport ka driving license ka ID card na ka jaka trai ki passbook bodondon ka pan card ka MNREGA job card ka health insurance smart card ka ID card bala ID ki MP MLA ni NDC ka Aadhaar card bat kiwe district election officer Vibhoy
nong po ula pentip ka complaint monitoring control room bat ka call center jong ka Riboy district labo ka office sekam jong district election officer nong po kumta la don kinu kijing ujor ni kijing pun Kenya ka model code of conduct da kinu kisang san pekai ki laban phone ha kini ki number ki balong khandai lai hndriu khandai iway not hndriu saw khandai lai hndriu khandai not r saw not but not lai hndriu lai pra iway khandai san not kani gade ko all India radio Shillong ka bolam shipi ya khubor ha ka jinja pluding bashir kai ka balaja ka step jong ka sni ublay ha ka po ashtem step hamola pumuristan bus kading galabam do ya khasan tili ki dukan ki bagan thup ya ki dukan dedo ha dukan dijor lembat ki we ha ka ju ka por ha ka ni ka jinja kawai ka maruti ka bat kawai ka mahindra pick up kala chulor bham katkum gaji thu jong trai ka dukan ikong karamon lindo nongbri ilai thu bakadin kala bam do ha ka dukan gujong I lembat ki khasau tuli ki dukan ki bala ai wai uhuman sinlang jong ikong karamon ling khoi nongbri uba di lindo nongbri ulai thu ba ka jindu nang nakani ka jing pulu kala poisa khandai phulak tingkai ye ya ka daw jong jing pulu umpala bantip hande ka jing poi kloi jong ki kali pelip ding kala ra banyarap ban pelat ya ka jing pul jong ki ding saki yeng ki pamarjan nagalyang wemeli ka molai uba piti sok ni hanya step ula lek jurip ya kini jaka buat ula kendu ru ya kitrai jong kini khasan tili hidukan ha janga Assam ka jingalap election naga benta ki election Lok Sabha kala long ba shongshit ha bat ka bala kring ya bon ki nangalam ba pawnam jong ki sengsan pathe ba phe ba ki mangalap election ha ka ni jalam umintri rang badu kari Narendra Modi lembat president rang ba ka BJP wa Amit Shah kilalong ki wei ni ki nangalam ki bala dap yu ka ha Assam mangalap election nalor Modi bot Amit Shah ka Assam kan sasakhi ru sa ka jingalap election sa ka sing congress ha ka ba president ka sing congress u Rahul Gandhi bat ka Priyanka Gandhi kin sawan election ha kani ka jala minta to yo ka khubor ka thuru ba ka khli do jong ka TMC ka bade ru ka menteri rang ba jong ka West Bengal ka Mamta Banerjee ka sawan election ha kani ka jala ru kiwe ki nong election ba pawnam ki blawan election ha Assam ki long menteri rang ba kani ka jala u Sarbananda Sonowal u Sharman Kaneda u Himanta Biswa Sharma u president ka BJP Assam u Ranjit Das u president ka Congress Assam u Ripun Bora u menteri rang ba badan kani ka jala u Tarun Gagoi lembat kiwe ka jingakin at aplang kari India bat Pakistan kala nang beteng hadu menta ha ka ba hinin kasini kispai Pakistan kila ha bom ha line of control jong Karagori district jong jilla Jammu and Kashmir katkum gje thu jong nang ITN katang defense lieutenant general Devendra Anand ubala pintip ha kilap thai khubor bat kispai Pakistan kila ha bom bat siap ru ha Naushara sector bat kanin ka jing ha bom bat jing siap kala ja hinin step ha por khandai bu jing step katalong khubor ka ythuru ba min hakisin silan nong jong kari India ula minsaw na kajing siya ha bom kisipay Pakistan haman kote bat Krishna Ghati sector kabadon ha Punch district ka Indian Space Research Organization kan perlait yung satellite batmay mendagasni bat uniw satellite batmay latip katengkum inisat ya uniw satellite on perlait na Satish Dhawan Space Center ha Sihari Kota kajing perlait ya uniw satellite tmay company amtang ya kajing plan board ng Indian Space Research Organization halay company ru ya kajing tray shitom bat kajing star jing simpang jong scientist ka Indian Space Research Organization haba phai pat shak khubor ila kai cricket jong ke Indian Premier League ne IPL ja khatna ka long hinin ka jemit hapadeng ka Sunrisers Hyderabad prasha ya ka Royal Challengers Bangalore bat ka Chennai Super King prasha ya ka Rajasthan Royal ka je kai ka bangkong la job da ka Sunrisers Hyderabad da shispa khapraron hagani ka je kai ka Sunrisers ka blajit bantit ni kong ka latiat hadu aspa lai ko ron bar hap no wicket naki laipo over naki arpo over habawan be ekathong ka Royal Challenger Bangalore klate pasisma khalai ron bar haplu ki wicket hapo ka arpo over haka jile ka ga bar hapden ka Chennai Super King prasha ya ka Rajasthan Royal ka Chennai Super King ka job ka praron haba phati lukong ka Chennai Super King ka lati sisma nyop sanron bar hapno santi wicket hapo ka arpo over but ubati bun ramtam ude UMS duhri lati nyop sanron claim out naki sab Pungutli ki ball hababe ya ka thong ka Rajasthan Royal ka lapo shispa andru pnuran bat hapo bat hap no prapti ki weekend ka jela kai minta ka sni ka long hapdeng ka King 11 prasha ya capital ha ka por prabji janmin
Katu ka khubor kalakut ka bawan chipi nak studio jong All India Radio Shillong but sakhigat pon say so but ka Delhi station nak benda ka khubor hakin Khasi hakapor pravji but ka khubor hakin phareng hakapor prashipawam kade ka All India Radio Shillong